Lada ngipet manu basyong haki dukan he hang ne pok gari kasi jongi. Lada pipet je pok kendai lat. Lada pipet je pok mot pran. Lada pipet je pok yaudu. Kasi jongi usyong hai. Ukasi jongi usyong aplau. Ukasi jongi usyong aprinda. Manu basyong pok pat. Te kum kini ki ngi kwa ba ki kun samla jong gajat benriu. Ki long kemi ki long kepa. Ngi dei ban kendit benriu nang next kemat. Pat ka solution berbor kadon. Pat ngi penang. Yano ngi dei ban jet. Kita ban let ban syong ban yasat namta ke jonga ke jongpi baladangi tang bakla pengin pak bakla kita ki bliu ki ban yasat namta kalawai ke jonga jongpi ba kalawai jongi kun kiti jongi kala nang dubor bat kala nang jot kat nang ikis ngi pat kan mau ba ki babun ki nomi mat ki jonga ki jongpi le research ya kene ki wan ai pisa yang ai pi haka sisin sansnam rei manu ba sponsor ki tu pisa ki bawan ai haki dong haki snong ki tau ki jongi haka sisin sansnam dei kitei ki mahajon dei kitei ki malik ki wei pat ki jat benriu nang tei ki bangila ban ong ki basyong hang tei po anjali ki badon ki dukan he hang tei po anjali ki badon ki dukan he po khandailan ngila ban ong kita ki marvari ki sponsor pat apa ki sponsor pat ki wantit yang apa dia pi kamun pat dei manga pat mapi pat di ialah kan long rendieng ha ki mender sisngi dei ki MLA dei kita ki nomik mat ki jongi maki ki dei taki agent jong ki marvari maki ki dei taki agent jong ki menderi bandi namta kalawai ke jonga ke jongpi mereka syong pat hanga pi langi kloy em bandi la ke jong kalawai hak kita ki mendari pada na pim kloy bandi la ke jong kalawai hak ki mendari kendit menriu pat kelapa mut nang ni sekmat kapor kelajan bangin penjanai pat bangin pentamai ya kita ki license jong kita ki briu ki banlet ya sat ki badon ke jing klik namta ke jonga ke jongpi pada la ngim nang la ngim kendit menriu hak kapor bangin ai license ki kemut tang kata yo ngi ai baklai ka license ngadap da gajing seo kia tu kata-kata kalau kan orang ne ba kita ki marwari kita ki mendari ki don hang te po anjali but ki wan ki mnut ban wan khit la ni ban wan ai direct ha ki snong ki thau ki jongi hang ki penon kam ya ki ni ki license nam wan khit yang apa dia pi ban leng ba ka jonga pa jong pi ni di la ka jong ka ri kasi ka ba ije ka jongi te next kam ba ka ni ka video kan long ka jing ka su dia bat ka long ka jing pergedit ben riu pada ta ngim kedit ben riu nang ni skmat ka ai ka banjia ya ka lawi ka jongi rei nangat scam ban ngadon ke jingkermen balada ki pradok prasnam ki dekat jong gari bagi jat penriu ki don ke jing siau kia ai ba ka ni ka video kan long ke jing kedit penriu pat kan long ke jing siau dia yang iwei